Kublay api baro abapet ya kani ka video. Ti nga ay kublay kamtam ya ki students manhakan ya ki ba kren halor ka ni ka issue. Ngitip ba kadai ka issue ka belong sensitive. Wat lakat taru piwan chakman bat pipen I ka jingshlur. Tingi sngaw sarong bat ngi don jingkermen basa don shushu ki students ki kemi ki kpa kamtam kinong yalam banle ay halor ka ni ka issue. Balay pan ngashna ya kani ka video. Kadai ka belong sensitive hendrai kadai ru ka bakong san bangi day ban tip ngashna ya kani ka video namar ba ngi ki khasi jantia san post nem ngila sha le ben bat ngila em kum ki khon sweat kum ki khon ruj ha ka state la de ngila sha tu kilan ngila sha tu kilan ti baro san post nem what ki students ki khna pulie ki map show ngila sha tu kilat kut nakaliang nadu kas ngining kong bangashna video jipang ka reservation policy ngapen I kata baka reservation policy kalong ka banno siliang kay pat ka bamut ka banga akwa banong kadai ba nadu ka video ka baning kong ngaong bet ba ngim day ban isi yano jat benrio ngi day ban iet bat ngi iet ki khasi ki jaintia ki garo mar kumjo bat kata ka de ka video jonga kut man banga kren kay pat ka jingya pher padeng jongi bat ki wei pat ki jat benrio wat ladang ngi la syak tu kilat san post nem ngi ong bat bangi de ban perkhat lang ki garo henrai ki wei ki jat benrio ki perkhat lem ne em na benta jongi kumta kata ka de bakong san bat ka bangi layo ishai ngila judan ru ka panel discussion nga tharai ha ka T7 ngila judan panel discussion bat Ma'am Bernita Marak idei ru illegal advisor jongka achik kaseng achik de ha ka discussion ha ka debate ngila poi ha ka ju ka conclusion ba ka reservation policy kalong ka ba no shiliang bat kalong ka ba pendon jing sngo jing ya pher hapdeng ki jat benriu namar ka rukom sam jongka ka ba kong san pat bangan kren de ya ka reaction jongi ki khasi jongki jaintia jongki garo mangi ki khasi jaintia wat ladang ngila sha tu kilat san post nem ngila sha le ben san post nem ban ngi em kum ki khon sweat san post nem ngim don jing ya isi yano ro bat kum ka VPP ka ong bangi day ban shna ngi day ban penthamma ya ka reservation policy hendrai kam day pat ban khata ya ki wei ki jat ban rio kum nga student ibam day hendrai danga shna video nado bas dang nga ong bet ba ka reservation policy day ban penkala hendrai ya ki garo ya ki jaintia khasi ngi et kumjo ngim don jing sngo isi na jing sngo ya pher hapdeng jongki ti iba arden ru iong kumta hi isa arden ni iong ba ngi de ban penbha ngi de ban fix ngi de ban shna tang ba mdei ban khata ki garo kat bakran mangi ki khasi jantia ngi perkhat lang ngi don jing sngo lem na banta ki wei pat ki jat ben rio ka jing kli jonga ka de how to ki don lang na em pat kum kata ka jing sngo na banta jongi bat ka bas ngusi ka de ba nga tharai kim don namar ba kum Miss Bernita Marak badai ru advisor jong legal advisor jong ka achik iong ba condemn ya kane ka jingrai jong ka VPP ban pen bahaya ka reservation policy ngimpat ju condemn yano ngi kwa atang ya ka bha la jong ngi kumbangi de ban yo handrai maki ki ong ki condemn bat kinyo ben ya ka bangi ki MLA jongi ki le baar pat ki threaten yangi ki penting bat ki aida ka warning bada day bangile kin la chakot san post nem ngila sha le ben rengim pat ju warning ngim pat ju ai threats yaki ngi perkhat bet yaka jing bha jongki handai maki pat ki ai bet da ka warning bat ki threats bat ngi ong ba wat la da san post nem ngila ki students ba kwa let pule doctor kim yo wat la ka taru ni kloi ban perkhat lem na banta jongki handrai maki ki ong shai we will not compromise jingkli ka bakong san ka day day mano pat ba communal ko le shibo
Kay ka bakong sanpat bangan kren de ya ka reaction. Ka reaction jongi ki khasi, jong ki jaintia, jong ki garo. Mangi ki khasi jaintia, wat ladang ngila syak tu kilat san pausnem, ngila syak le ben san pausnem, ban ngi em kum ki kon sweat san pausnem, ngim don jing ya isi, yano ro. Bat kum ka VPP ka ong. Bang ngidei ban shna, ngidei ban pentama ya ka reservation policy, hendrai kamdei pat ban kata ya ki wei ki jat ban riu. Kum nga student ibam dei hendrai dangashna video nado bas dang nga ong bet ba ka reservation policy de ban penkala hendrai yaki garo yaki jaintia khasi ngi it kumjo ngim don jing sngo isi na jing sngo ya pher hapdeng jongki ti iba arden ro iong kum ta hi isa arden ni ong ba ngi de ban penbha ngi de ban fix ngi de ban shna tang ba mdei ban khata yaki garo kat bakran mangi ki khasi jaintia ngi perkhat lang ngi don jing sngo lem na ban ta ki wei pat ki jat ben riu ka jing kli jonga ka dei how to ki don lang na em pat kum kata ka jing sngo na ban ta jongi bat ka ka bas ngusi ka dei ba nga tharai kim don namar ba kum i Miss Bernita Marak ba dei advisor jong legal advisor jong ka achik i ong ba i condemn ya ka ne ka jingrai jong ka VPP ban pen bahaya ka reservation policy ngim pat ju condemn yano ngi kwa tang ka bha la jong ngi kumbangi de ban yo handrai maki ki ong ki condemn bat ki nyo ben ya ka e bangi ki MLA jongi ki le ba ar pat ki threaten ngi ki penting bat ki aida ka warning bada de bangi le ai kin le chakot san post nem ngila sha le ben rengim patju warning ngim patju ai threats yaki ngi perkhat bet yaka jing bha jongki hanrei maki pat ki ai bet daka warning bet daki threats bat ngi ong ba wat lada san post nem ngila ki students ba kwa let pule doctor kim yo wat la ka taru ngi kloi ban perkhat lem na ban ta jongki hanrei maki ki ong shai we will not compromise kamun ngim kloi ban trailang ngim kloi ban le ke ban pin kelaya kan ka reservation namar ki kwa bet bakan sakut kumjo kata kadai ka reaction jongki brio jongi jong ka state jongi ka reaction pat ka balkong santam jadai jongki MLA kum u chief minister usa Conrad Sangma uang ba mdei shu ban kta ya ka reservation policy employ ban ya thu balengim don roster san postnem yang but we do not know the reason tangba the reason pat doesn't matter ka e bahukwa de ban nampen kta de nampen bha ya ka reservation policy kinong yalam khasi kum ki VPP ki ong dei ban pen bha khnang ba ban bha ka state borok ka wei mdei ban pendu ki garo mdei ban khta yaki perkhat lang don jing smolem te kum kini ki MLA ki balong communal bam perkhat ya ka state borok ka wei ndrei perkhat ki breu la de yaki community la de bam dan ka jing yo i jingai na banta ka state how to kum kini ki nong yalam kin yalam siya ka state hendrai pat ngakwa ban bu jingkli shaban penkut ya kan ka video ba kiong bet ba mangi ki khasi ngilong communal namar ba ngi kta ya ka reservation policy ngan bu jingkli mentakas ngi ba dei mangi ba communal ne dei ka ne ka reservation policy ka ba communal dei ki khasi ba communal ki khasi jaintia ki ba ong ba ni de ban pet lang ba sngo don jing sngo lam ki garo ne de ki garo ki ba ong we will not compromise and we condemn VPP bakwa pen bahaya ka reservation policy dei mangi ba communal habangi kwa ka jing baha jong ka state na day manopat pa communal baong bangim tre ban pen khi ya ka reservation policy ka badko habalai isha ba ka reservation policy ka long communal hendrai kim kwa ban pen khi te ka
jingkeli ka ba kong san ka day mano pat ba communal boleh shibon ka ba kong san pat bangan kren day ya ka reaction jongi ki khasi jong ki jaintia jong ki garo mangi ki khasi jaintia wat ladang ngila sha tu kilat san pos nem ngila sha le ben san pos nem ban ngi em kum ki khon swat san pos nem ngim don jing ya isi yano ro bat kum ka VPP ka ong bang ngi day ban shna ngi day ban penthamma ya ka reservation policy hnrai kam day pat ban khata ya ki wei ki jat ban rio kum nga student ibam day hnrai dangashna video nado bas dang nga ong bet ba ka reservation policy de ban pen kala hnrai yaki garo yaki jaintia khasi ngi et kumjo ngim don jing sngo isi na jing sngo ya pher hapdeng jongki ti iba arden ro i ong kum ta he isa arden ni ong ba ngi de ban pen bha ngi de ban fix ngi de ban shna tang ba mdei ban khata yaki garo kat bakran mangi ki khasi jaintia ngi perkhat lang ngi don jing sngo lem na ban ta ki wei pat ki jat ben rio ka jingkeli jonga ka dei hauto ki don lang na em pat kum kata ka jing sngo na ban ta jongi bat ka ka bas ngusi ka dei ba nga tharai kim don namar ba kum i Miss Bernita Marak badai ri advisor jong legal advisor jong ka achik i ong ba i condemn ya ka ne ka jingrai jong ka VPP ban pen bahaya ka reservation policy ngim pat ju condemn yano ngi kwa tang ka bha la jong ngi kumbangi de ban yo hanrai maki ki ong ki condemn bat ki nyo ben ya ka bangi ki MLA jongi ki le ba ar pat ki threaten ngi ki penting bat ki aida ka warning bada de bangi le kin la chakot san post nem ngila sha le ben rengim patju warning ngim patju ai threats yaki ngi perkhat bet yaka jing bha jongki hanrai maki pat ki ai bet daka warning bet daki threats bat ngi ong ba wat lada san post nem ngila ki students ba kwa let pule doctor kim yo wat la ka taru ngi kloi ban perkhat lem na ban ta jongki hanrai maki ki ong shai we will not compromise kamun ngim kloi ban trailang ngim kloi ban le ke ban pen kala ya kan ka reservation namar ki kwa bet bakan sakut kumjo kata kadai ka reaction jongki brio jongi jong ka state jongi ka reaction pat ka barkong santam jadai jongki MLA kum u chief minister Usa Conrad Sangma uang ba mdei shu ban kta ya ka reservation policy employ ban ya thu balengim don roster san postnem yang but we do not know the reason tangba the reason pat doesn't matter ka e bahukwa de ban nampen kta de nampen bha ya ka reservation policy kinong ya lam khasi kum ki VPP ki ong dei ban pen bha khnang ba ban bha ka state boro ka wei mdei ban pendu ki garo mdei ban kta ya ki perkhat lang don jing smolem te kum kini ki MLA ki balong communal bam perkhat ya ka state boro ka wei ndrei perkhat ki breu la de ya ki community la de bam dan ka jing yo i jingai na banta ka state how to kum kini ki nong yalam kin yalam she ya ka state hendrai pat ngakwa ban bo jingkeli shaban penkut ya kan ka video ba kiong bet ba mangi ki khasi ngilong communal namar ba ngi kta ya ka reservation policy ngan bo jingkeli mentakas ngi ba dei mangi ba communal ne dei ka reservation policy ka ba communal dei ki khasi ba communal ki khasi jaintia ki ba ong ba ni de ban pet lang ba sngo don jing sngo lam ya ki garo ne de ki garo ki ba ong we will not compromise and we condemn VPP bakwa pen bahaya ka reservation policy dei mangi ba communal habangi kwa ka jing baha jong ka state na dei manopat ba communal ba ong ba ngim tre ban pen khi ya ka reservation policy ka badko
Habalay isya baka reservation policy kalong communal rai kim kwa ban pankhi. Dia ka jingkeli ka bakong san ka day manu pat ba communal. Kule shibon.